Kaseng Voice of the People Party Kleriat Circle Unit menta kasengi kilawan ban lek bo sentiu how mot kiang nong ba kum kadak ban kan ma borom ya kalengkho dap chispa ndrubu waisnem ka jingyap ka jongu bat hakani ka jingwan bo sentiu organizing secretary jong ka East Jantia uba damaiwan hirambai bat kit khot ka Kleriat Circle kilawan ban yashim banta ba dami ka ka khubor ka ba fikwa ban ai na kaliang jong ka Voice of the People Party na banta ka nekasngi ka ba kerpang jongu wa kiang nong ba Kublai Shibun nagaliang jungi ka Voice of the People Party ni ai kublai kiang nang ba kasngi lengko snem ka jingyap jong wo kiang nang ba ya ki pai ba jong ka rilum jentia barok kawai bat kumjo ya ka jelahi barok kawai te nagaliang jungi ka khubor ka bang idon ban ai syaki parado prasnam leba kan ka jingkan mau burom ya kan ka lengko sengiap jong wo kiang nang ba kalong ba kapan kan mau yang habangi pai so new klawat jong keri lembag ikam bat kita ka kaji itu lani kata ka history ka bangi yo jingtip hakan ka pateng ka ba menta ba uni klawat jongi udon kata ka mensim ka ba slur ka mensim ka ba ka bom ju pendem ka mensim ka ba shenia haublai ka mensim shenrang ha ka ban lewat ha pedeng kita ki jing lani kita ki bor ki ba khlain ha kita ko por ngila ban ong ba lembag ki history naba kini ki jing sunchar jong ke sarkar pareng ha kita ko por re uni usamla shamla pendem wat lada u haban mat ye ki jing ki ba pherte kumta nagaling jungi ka Voice of the People Party lingba kani ka jing im ka jinglong ka jingman jong ni wa kianong ba ka ai mensim yengi wat hadu gini gisngi bangin yai but ya kani ka dinjat lani ya kani ka mati ka bau ni klawat ula hikai lani ki kam ki jongu ti bat ha ka ju ka poru kumbang iyo i ba ka jing skausi habang ikan mau ya kani ka singi ka long ba wat ha kini ki chispa andru buai teli ki snem ki balaya chadin hendrei ka kani ka jing jia ka ba la ban ong ba ka jing khlem jong ni noyalam kalong da kani ka jing sha shet kala te ado kini ski ka ba mentang yu i ba shibun ki nong mi kman lani kita ki noyalam lani kita ki noyele ki mi hendrei yu i ba hadu menta lani hadu menero idang yai mat ye kani ka jing sha shet kala na ka por te ka jing rem ka bang yai mat ha ki babun ki jing ki kalong ba ka jing sha shet kala kumba uni klawat u sha shekala ha tu kapor te ka khubor kalong ba kum ki briu jong kani ka thain ne hapo jong kani ka rilum jantia ka jongi kalong bangin pendu ya kani ka mensim shekala ka mensin arsap ka mensim ya bisni da ka ba kan mau ka bangin but ya ka mati jong ni uklawat jong kari te ka khubor ka jongi nagaliang jong ka Voice of the People Party ngin ya but ya ka dinjat jong tat hadu ba ngin yo ya kata ka jing temu ka jing angnut ka jongi bar ha ka juga poro ngi singokumen ya ka ban penpau ba ka jing ilenti ka jongi kum ka Voice of the People Party hang ni hapo Kleriat kalaya kumba snem namar bangila seng ya kani ka party ka jongi ru ha kani hi ka snem house nem arjar arpuar te ka jing dap chisnem jong kani ka seng lengba ki jing ilenti ka jongi lengba ki jing boot ka jongi ya kani ka nuksa ka ba jong uni uklawat kan long ka jing ku ya kejing ya leti kejungi kublai shibut